Kawei ka longkmie na ka shnong Sohlait Thymmai mynta ka sngi ka la sei madan ïa ka kam thok kam shukor ha ka jingsam ïa ki tyndong shet jingshet ne ki cylinder gas ïa ki paidbah ba la sam da ka Ri Bhoi Gas Agencies hadien ba ka la lap ba shu pyndap da ka um shapoh ka cylinder gas. Ka Kong Marian Syngkli ka la ïathuh ba man ka por ka gas shet jingshet ba ka ju pyndonkam ka neh kumba shi bnai ei ei, hynrei ha kane ka kynti ba mynta ka la lut noh tang hapoh ar taïew kajuh ka rukom pyndonkam. Ka la ïathuh ruh ba ka la shim ïa ka tyndong gas ba thymmai ha ka 11 tarik, hynrei tang ha ka 24 tarik ka la lut noh bad katei ka la pynlong ïa ka Kong Marian Syngkli ban suba sniew bad haba la pyrshang ban khmih bniah la shem ba ka don ka jingsawa jong ka um kaba bun shapoh katei ka tyndong wat hadien ba la lut. Katei ka tyndong ka dei ban khia tang 15.2 kilo ryngkat ka gas, hynrei wat hadien ba la dep ban lut ruh ka dang khia haduh 19.80 kilo ba la shu thep da ka um shapoh. Halor kane ka jingshah thok shah shukor, ka Kong Marian Syngkli ka la leit ban ujor syndon da ka ejahar ha Nongpoh Police Station na ka bynta ba kin shim khia ban pynlong ïa ka jingtohkit bad ban pynshitom halor kitei ki kam thok kam shukor katkum ki kyndon jong ka aiñ. Halor jong kata ka cylinder gas ba ngi kum ka ïing donkam, ngi dang ïoh ïa ka ha ka 11 tarik jong u bnai June. Te man hapoh jong u bnai June hi 24 tarik ka la lut noh. Te haba ngi peit ïa kata ka cylinder, ka gas kam don shuh. Haba ngi la pyrshang ban ïoh ban rah ïa ka, hapoh jong ka ka don da ka um. Te kumba katno sngi ei ka neh kata ka gas ba donkam? 11 tarik haduh 24 te tang ar taïew. Ar taïew. Te hynrei man ka por ka shait neh katno sngi ei kaba phi shait shim man ka por? Ngi ba duna ba use te ngi ka shait neh shi bnai. Shi bnai. Na ei phi ïoh kata ka gas? Kane kata kaba ngi dang shu ïoh thymmai. Dang shu dep apply thymmai. Te ngi dang use ha ka sien ba nyngkong. Em na kano ka jaka kein ba phi wan shim? Ïa kata ka gas nangne na Mawtlum hi namar ka dei ka BPL gas. Okay.